Daga bakento ting ekitu ki bedan kti halor ka jingpen kendri akam ya kate ka video ki babon ki rirang ba kiloong ba kate baro ka datang na ka jingdan ki katto ka ni ki bapihun banyo I bakat hain mau sendram ka sedang ban ki wa ka roi ka par. Nakliang orang ba shnong ka law ba o ba ki walang ula kintu ya ka sarkar ba ka dewen penne ashwai kate ka video kumba dei ka rukam hadu lais nam baru lo ong ru ba kum ki pai ba ki sa ka lingo badan ayu halender ka jing shapen kendri akam no jong kate ki officer. Ulah kenturu yang menteri rang ba kejala berkumjuru yang menteri ketanat CNRD block berkumjuru yang menteri rang ba bendrap ke sarkar jala bakin shimkia halor ketega kam dia ke bapenne ashwa ya ke video. Ulah orang bakitu ki badan kti ha ke jingpen kendri akam ya ka kide ki kwan mentoi shimed bar ki bashon bar pihun ya ke baha kamiat bar ke jingkiu ka thain mausen ram. Haba bendrap lang urang ba shnong na pinden so saw u ba diral son dakhar ulong ba kamau sendram ka yo e ka block ha ka ju kapor bar kamau kurwat hindre ka than jungki kadang ne kumju kad ba kamau kurwat pat kala poi shedu ka kadan district shushu ulong ru ba shipor kila kamen be ki yo e ka video ba thamai ka batrei na ka bentau pat ba hindre tang hapo ka shis nampat ka sarkar klaweng no e ka Nakaliang ke self-help group par kiloang berada ke sarkar kampatiaw ke jingker pat ban pinde biang ke video kimban se ban wear ya baro lais pa tali ke self-help group ki badan ke blog bakan mi pat ba ban shim de ki we par ki sen jam. Pen pau sekinong senchar jungi ki badan apa ke jela jungi halor kani ke jing dawa ke jungi ke jingker pat ke jungi balla kum no bade ban penne di video. Mo dikai ke daw mo ngap no. Ka jingmi sendat-sendat kene ka rai, kene ka hukum. Ngis ngutu kum bakalong hi, ka blok jungi kalong ka badan bok bangi yo yai video ibadeiru MCS. Haki senam ki beladap ngimju yo video MCS. Lashon ra dakinu-ginu ban in charge, bad hapreng jung kata layaki layaksa nai bos sarkar ban ra MCS, nrem yo. Nrem mentah bala yo MCS. Shisna mempadon lasdang ban penkendria ano. Syadin selendat jungane kadon ayu. Don daw ayu ban transfer ya video. Kata kalau ke jingkeli ka bami hangi mentah. Ngi kira wasnong ki chairman ki secretary jongki VC befer yung snong befer ngi sngo persya. Ngim sngo ya hab. Ya kene ka hukum juga sarkar ban transfer no ya video. Nomor balai ka jingi dei jungi ki rang wasnong ki chairman ki secretary apa kisah nama per ki molor, hak jingi deh video ni syamba kalong ke video ke baterai sitom bat ke ba IT mat bat mesim bat kalong ru ke ba pensuk ye ki pait ba ye ki rawat nong ye chairman ki secretary jong ki VC per kamtam ye ki job card holders ni syam ye kata kalong ki sya hapren ke sheet ke kreat kam dan por man kas ni ila ban atan haka office ke jungi na ke benta ke jingdon kam jong ki pait ba dan rea preng jong kene don ayu shalendat ban transfer ya I kapor jong ke sarkar ke bakabu laisnam nagamta baro ki officers dan rai menta ka video jungi tang sisnam padabha lasdang ban transfer no bat halor kene ni wan menta ban dawa ne ban penpau jong ke sarkar lengba jong kene ki press ki media ban ong ba ngi ki pait ba ngi ki rang ba ngi ki snong ki thau jong masun ram blok ngi sngo persya kene ngidon kam bandon ki officer ngidon kam ban trei nam tak roi kapar ngidon kam ban trei nam tak bahaga miat jong ki pai ba nong jong ki jela ten re bang yo mentai ka officer ka trei balai pat kata long jingkeli balai pat ya halor jong ne lada kino ki baron kiti lo gene shalendat ki dai ki ba bitam jong mosun ram blok kaya sahi ke blok balai kalong kumni Namar kibriu ki jongi ki bisni ka mosunam blok. Badawan ki nong trei ki batrei bahan nam ta mosunam blok. Be no shawai. Transfer no shawai. Ni ki pajba juga mosunam blok. Nila sadin hadu kata-kata. Te mentangi dap da ki sukmen hadin ban nakaliang jong I video I batemai I kong warjri ilawan ban simti kumi video juga mosunam blok. Hadin bangi nakaliang jong ki nong yalam snong ila ya kenduk kambat I ngidap dah kerja sukmen ke bahadu kata-kata. Ba ide video iba kloi banerap. Ba kloi banerap. Ba nganget ba lada kinong trei sarkar kilong ki ba kloi banerap katakan long kajing irap nak bentajong I pan ba. Ba kajing roi jong ka blok ka jongi
Kadai ladangi yo iki video iba keloi banirap. Haki por kiba menshua ngilap nong ba hang ni ladangi wan haki bom dis ngiyo ndon video. Mentai ni video mentai wan. Haki singi bom dis ngiyo. Kata kadai gawe. Kapa arpat i video jongi menta ilap ban lek sikisnong ru. Saboda ru lek. Saya kanu ka bentam lek. Lajan sabarok ki kisnong apa jong blok layo ban lek. Yang ngidap da ka jing sukman. Nga ngapai ko bor ba nagaleng jong ki pajba jong ka snong penen saw. Kidap da ka jing susi. Banong ba nagaleng jong ka sarkar kan transfer no i video. Damar ni nagaleng jong i video rengkat bat nagaleng jong i kum ki pajba jong ka snong niladon ka jing ide ka basu tenat adu kata. I video ile rap bun ba. Ya ki benta. Kamtam. Hai ba bun jing kendo jing habe dai bagi tan garo bagi dai ki pat kasi jongi. Na kaliang jongi. Kisah grup. Lada ka soka ka snap menti halo ka jing dawa ban penne suai video. Ngin simpat dak we kelenti. Bagi na karpat. Hagar teng jo ki live spot li kisah grup. Ya ki rang ba chnong. Ya ki chairman BC. Bakinya snok tilang. Bat kene ka jeki jongi. Balada ka soka ka snap menti ya kene jing dawa. Ngin simpat dak we kelenti hagar teng jo ki live spot li kisah grup.